Ki nong shat jaskul jong kajala Meghalaya lingba ka presiden ka kong banalis im kala pentip syabaro ki para nong tray halor ka jingwan ya kendu jong ka ganhun ya chief secretary ka education jong ka sarkar India hanong ba Delhi ka kong banalis im habakaran chikinong thok khubor hasilong press club kala ya thu baka ganhun haka arphaulai tarik menta ukala lingkot arja arphausaw kala lej banya kendu markhmat ya chief secretary ka ministry of education bandawa penkiu ya ka jingsiu syakinong shat jaskul bat kinong yaram kabalong san hajar tingka kalaya thu bahalor kini kijing pen sengau jong ganhun na kalyang chief secretary ulakular bon sa shimkhya kumba kalong hadu menta kinong shat jaskul jong kajala ki badan kumba arpho hajar ngut kiyo ka jingsiu ka ba hajar tingka khandai spa na ka sarkar India bat khatwai spa na ka sarkar jala nalor ka jingsiu ka ganhun kala buru ka jingdawa ban penbiang no daki cylinder hakaban shat jaskul ban aishuti habapang bashitom bat khamtam hakapor ba armet namar ki babun hi kidong shat jaskul ki deki kenthai nakalyang uba KL Pariat advisor jong ka kanhun ula kentu ki headmaster ki principal ki ba penya ya ka mid the meal PM Pushan hapo ka jala bakin pen poino ya ka pisa jong kinong shat jaskul lingba ki bank account bakat kum ke jingwan chungi jong ka union of cook com helper jong ka jala Meghalaya ba jong ka than north east chatela mingi brokoi kat kum ka jingle chungi Delhi ha ka jingya kandu chungi ba chief secretary jong ka ministry of education ha po Delhi ba nilan la banya kandu I da ka bang ya kren ya kide ki kam ha ka bayadai bat ki kam jong ki cook kam helper jong ka jala Meghalaya ba jong ka dong shatela mingi hibrokoi kat kum kimat ki ba mangi ngidawa na kabanta ban penkiu ya ka onarium chungi na ka sarkar India brokoi te halor jong ka dikamat kat kum ka jingya kren chungi u secretary education ula bu ya ka dikamat bat kaphang ka ba khamat do lande ka ba khri tam ba lakula ban yarab I ban shim ya ka jingkit khli mo ka jingseu karpang jumu ya kane kakam na kabanta kane kakam ka ba mangi lahi kren bad ha ka ju kapor nga penpong ka jingseu mu ha ka ba ngilale Delhi idon ikong Delhi namo khongdo ibade member jong ka National Commission of Women namar bangite babaro kinok shet school jong ka dong bat kathan jong ka shatela mingi ki babuni kidai ki kanthai na kata kadau ba ikong Delina idon kane ka jing shim khli ka jing ba khli na ka banta jongi ki cook kam helper kumta da ka jingelam jongi sha secretary ba ngilala ban pendep ya kane ka kam deleng ba jongi ngilala ban ya kendu ya uneu secretary jongka education pada ka ju ka por mo na kalyang jong ka union of cook kam helper ni don kane ka jingkarpat sha prime minister Narendra Modi ha ka baun sneu sen yani ki cook kam helper baro jong ka dong shatei lamingi ba unyara ban penkiu kane ka onarium na ka sarkar na ka bha jong ka sarkar India hi baro ko wei ba ha ka ju ko por ngabu kane ka jingkarpat ka ba khamat e mo ya unong yalam la ne leader ubade u Himanla Vishnu Sharma ubade leader jong ka north east baro ko wei ba un panya kranlam ya kine ki kam jongi ha ka bayadai bat ka sarkar India hangtei ha po Delhi te na kalyang jonga kum ka president mo jong ka union of cook kam helper nga don kane ka mensim ka bashirham kamansim ka basngaw tanat ban panbana ban pantip ya kane ka khubor namar ba katkum ka jinglap ka jingsyam jungi ha kapor ka bangidon ha Delhi ngidon ka jingkermen ka ba hadu kata na ka banta kine ki kam ki ba mangi ngiya kran hangtei tena kalyang junga ngadon tang kine ki khubor ban pantip ban pansngap syabaro lengba kine ki kam ki ba mangi ilalek ban ya kran setei leswa na kalyang jongi ngidawa ba na ka sarkar India mo kan penkiu ngi kumno sakumba san hajari menta pade ngiyo na ka sarkar India khandai spa tangka na ka sarkar jala mo Meghalaya ngiyo khatwai spa tangka kamut ngilayo ar hajar tangka
uong ba kumtamo hadin bang gilaya kren gilai pedi gicing tho jingtar udan kane kamensim mi ba usim ya karai mau uong baya kane kamat kabama pi wan banbu ban ya kren ban petip ingi nga okular bangan bu akhmat mo akhmat ngan sim ya ka bakalong kamat ka bakar pangtam namar ba usneu thu ba gine gicing pan jungi na ka sarkar India kam dade e ka bakhia hadu kata kadang dei ba ka sarkar kadang la ban ya share lan selendar hadu mentai ki 4 ai tang bakat kum ke jing keren ki ongen sa ai namar ngidon kita ki macing dawa ki badu arlai teli te ki ongen pedlong kam ka wai hadin ka wai dia mentai na ka sarkar Meghalaya kadang penkiwi ko anarium te ki sa ong kin sa ai kata ka LPG gas nalor kita ngidawa baningkong mo ngidawa berpenkiwi ko anarium kabaar ngidawa ba kin ai ni ke LPG gas kabalai ngidawa nang ta ba kin siu yangi barok khat arbanai ki badan ha kasisnem te kabasau ngidawa ki ba kin ai yangi kin siu ya ko anarium jungi man lau benai te nang ta kabasan ngidawa ba kin ai syuti yangi ha kapor bangi pangistam namar babaro hi ki parang trejuni ki tip bangi let shadali te ban pentip iwei halor iwei ngimla te da kane ka khubor ngi kwa ban pentip shabaro ki badai ban tip ya kane ka khubor bangi lawan nadali ngila ya kandu bat ki kam chungi ki long ki bayak be ya ti ban ngidon ka cingkerman ka bakra ngile ar pulai tarik jong ne banai ngi ya kandu mo ngiwi nang ne ar tarik te ngi ya kandu ya addiction secretary ar pulai tarik lakum no tu ka por lai beje ngilap kibabon tam nang shajja ni kukamar pa gidai kilong kmi ni kinthai te hagapor ba ki kne ki niyo kho ni khulong kani ka maternity leave jisa kadai ban apply hi ko na habaro ro ki shusna ka thunga ni kani ro kumbalong hado manta hagini ki arkosna wala pentrekam ya ka midemi na ka poshet ikini kampatrekam tanda kadang kene ngila ikan secretary ro bad ka dekhat jong ka National Commission for Women kong delina kong do ban chim khia halor kene namar hamta majalla Meghalaya ro kagam patrika te kai baka ka commission kare ban le bad secretary yang ministry in kran te kata nginang up ba nado kasuk April ka financial year jong sarkar India kade ban trika ne ka maternity leave apply khanang namar kani kada ka jingbo jong bulai mle ke bale khanam ngara kadaw kandan ka jing no ka jing yara ni kilong kamero tamde ke ni maternity leave ka de bandan bat ke jing seo hakito ki banai ki badang ai bun ikho te kata de ke wai ko kom santa te na kolorang tar kumbalong ka jala Meghalaya jungi kala hagine shwa Christmas kala pen seo manno bunai tigidan ka jingkermen ro ba apa ka jingalam jong director Swapnil Tambe nado shimti ula lawi ki sokadat ki badan apa ka PM Portion Cell na ka finance department ro te kadai kanal ni banta ni dang ya keren director umba gani next financial year badai ban siu na mon banai namar baki nong shajja ni ki kukam helpa ki shat nado Monday ro Friday malagasni te hadin aku nupuna ke de pisah de poi po ka account jong ki ko sagawai pat ka banta ka bakham pusa chu hamne ka kanika pisah honorium ka de poi ha bank account jong ki ko ta ni na ka leng jong ngi po ka jingkarpa ya baro ki head teacher ki principal headmaster and mistress ki bapanya ya ka midday meal pe portion ha jalla Meghalaya nasnya bha ki to ki bampat island ne ki bampat pensional ye ki ban play ka account ne ban ai ka honorium ba nadom kane ki banai February sedang school ki dai ban ai no ha ka account jom ki ko balai ni ha ban bo ka jingkarpat ni lap badang bon nang bon ki ban pat pediang nembat entrai kam ya hukum jong ka sarkar India ban penpoi ba ki bisa ha ka account jom ki ko te na ka daw mat kane de ka wai ni ki bo ka jingkarpat kanang baki ko kanong lailo yaki kitray ka kam kinyo pisa ba account kadan ro ka jing yarap yaki naga bank taman kembagi sina mensua ka pisa ka poi hakti kam ju poi manugunai kiyo tang si sen arsin sisna
Te nado badan ni DBT direct bank transfer account ka pisa ka poi account retang bon kin pat le ya kani. Kani ka pisa mo piong kani ka tulong ni. Honorarium kini kita honorarium kandai ka tulong di ice cream bar sarkar. Kini panai katkum ka norms jong ka pe imposition ki ong kat ka problem school tangitai le December January ilim sio. Na takidaw bi atang si probanaya jisnu. Which probanaya include bat ka February March.